Menta kasih ngin kran pang kinong ilam. Ke kita kinong ilam ke basisha. Ke ka jinglong jongki. Kumno ngin itho ya kita kinong ilam ke basisha. Hagan ke video jangan menta kasih ngan IP ya kisanteli ke jinglong ke bakerpang jong kinong ilam. Henry haswa bangan yatho ipi ya kita kisanteli ke jinglong ke bakerpang jong kinong ilam. Ngan ai shwa ipi ya ke meaning lane ya ke definition ya ke jumut jong ke kentin nong ilam. Keten parang ke ongkum ni a leadership. What is a meaning and a definition of a leadership? Habang ngapersyang ban wat benia na ki dictionary na ki encyclopedia bat napo jong ke Google nalap ya ke we ke definition ke bapaka bha jong ke jinglong nong ilam leadership. Bat kata ke definition ke ongkum ni. A leadership is an influence of the personal power. Kan mau kamde ke positional power ke de ke personal power that creates a progressive advancing community towards the common purpose. Sengap bah ya kani ke definition ke bas ngot nat bah. Unong yalam udai uta ubakta ya ki wei da ka bor ka jinglong jengu. Om da ka bor jong ka kardan jengu henre da ka bor ka jinglong jengu with his personal power that creates ubashna ya ka progressive advancing community. Ubathau lani ubashna ya kata ka jingkiu ka ba lenter. Kiong ka progressive advancing community ka imlang salang na kabenta ka ju ka thong na ka definition jong kani ka contain leadership ngan beteng ya kani ka jingkran janga ki kita kisanteli ki jinglong ke bakerpang jong unong gilam ka banangkong. A leadership is a personal power kan mau bhai kani unong gilam udai uta ubakta ya ki we da ka bor ka jinglong jengu. Not a positional power, omdei kata kabor jong ka kardan jengu henry da ka personal power da ka bor ka jinglong jengu. Ngan ongi phi ba unu ubru uba pendon kam ya kata kabor jong ka kardan jengu umdei unong yilam uba shisha. Namar hakatukuski bo untuk no ya kata kabor jengu dei hakata ka jukaski untuk no ya kata kaburam jengu. Unong yilam uba shisha umju pendon kam bakala ya kata kabor jengu. Henry upendon kam ya kata ke bor jong kata ke jinglong jong da ka jingit. Kabenta ka baar. Benta ka baar nga ai kerteng ya ka influence. Na kata daw nga pendon kam ya kan dikentin influence kata ya ki we da ka balek jubor lani da ka jingit. Uno unong yalam ubah pak kam yipi da ka balek jubor pikan mau yu utang hakato kapor ba upak kam yipi. Henry uno ubru uba pentre ya pi da ka jingit pikan mau yu si junom pi yang ne ka benta ka banangkong bat ka benta ka baar unong yelam uba shisha uba kata ya kiwi uba influence ya kiwi da kata ka bor jong ka jinglong jongu nak benta jong ka progressive advancing kata ka benta ka balai kamun ayu ka ni ki ba pha i pi bantre ya kanu kam rengkat ka jingkiu bat ka jing shampang unong yelam uba shisha umju pha ya phi ba pintre ya kanu kam specifically henry uhika ya phi ya krukum kumnu ba pinle ya kata kam khanang ba enda umdon shu rangkat ba phi phila ban le ya kata kam da ka basuk habanga ong hangne ka progressive ka jingkyu ka kadeu ya ka grow increasingly ever growing ever expanding ever improving ka jingnang kyu ka jingnang he ka jingnang yar bat ka jingnang shampang kabenta ka basaw usna ya ka community don kikten ka ba ongkum ni ba unong yelam ubasisha kwa ban buntang kinongbot henry ukwa artat ba kita kinongbot jongu kinlong kinong yelam kumma uhi henry ngan ong ipm unong yelam ubasisha udai uta ubakwa ba kita kinongbot jongu kinlong kinong yelam jong kinong yelam a leader of a leading leaders. Unong gilam uba shisha udai uta uba hakabe kasni uk milenti ba uto unong bot jongu unong gilam bat mau unong bot jong uta unong bot jongu uta ken udai unong gilam uba shisha kan IP ya kanuk sahapo jong ka kunhun balang lani kanu ka kunhun niam kini kidei kinong gilam ke ba shisha hapo jong kanu kanyam lani ka balang ki ba hikai kim juyok nong kim juyok promotion Henry kitre da ka mons ngobha na kamta ka jingpha jong kata ka kunhun jong ki kapagi khot ka community bat habaki hikai ya ki we ki community bakin mi kita kinong yelam ki ban yelam ya kinong yelam Henry tang kini ki sautli ngimla ban ong ba ulong unong yelam upashisha kat ba umpat yo ya ka ni ka poin kebasan bat kata ka long ka common purpose ka we ka jingtmu
ladah ka jing thumu jong phi kum unong yelam kalong tang nak bentak ban penhe lene ban penne ya kata kekerdan jong phi kiwe kim tre ban ai ka jing im nak bentak jong phi u anan Mahendra utrai jong ka Mahendra company uang kum ni lada phi penmara ya kiwe nak bentak ka jing mentoy jong phi shimet kan sapoi kapur ba kita ki ba mara kin sathat bat kin sange no bantre Henry harangkat jong kata ka jing thmu jong phi ka gol jong phi lada phi penyasno ya ka gol jong kita ki nong bot jong phi bat kata ka gol jong phi hang ta kin mare rangkat bat phi baro si jing im lada phi penyasno ka gol jong phi bat ka gol jong kitu ki nong bot jong phi shisang ong phi baro ka jing im kin sakan mau ya phi ngan ong phi ba lada ka tu kon hun jong phi lada ka tu ka community jong phi kaya pher jumut tangkat tu kat nipor kan sakelon lada ka de ka thong jong phi kin mare da ka khti bat ka kejat Henry lada ka de ka thong jong phi ka bayasno bat ka thong jong kita ki nong bot jong phi phin yo I kumno kin mare da ka donut bat ka jumut jong ki Ketem parang ko ong kumni some people walk with their hand and their legs while others come with their head and their heart lada pikwa bakiwe kintre yaka kam daka met bat kamen sim wat pentre yaki tang nak benta ka jimentoy shimen jongpi Henry to pentre yaki rengkat bat ka jimentoy jongki common organization believe with common purpose that build a community keli yalade yakane ka jingkeli hato kito ki batre nak benta jongpi kitre tang nak benta ka tulop ne kitre nak benta ban pun urlong ya kata ka jingpo sniu jongki lada kin tre tang nak benta jong ketulop dalak jan mit kin lek phai no shiying bat kin thia aram Henry ladangi penyasno rengkat kata ka dream jongi rengkat bat kata ka dream jongki kin tre rengkat bat phi bat kin du thia rengkat bat phi ban pentelun ya kata ka kam rengkat bat phi lada phi kwa ban penme ya ka ding wan penme ya ka ding ha jing shong jongki bru kumba sempat ya ukulai na tedong jong Henry to penme ya kata kading hapo jong ka mensem jongki mar larangi penme ya kading ha tedong jongki ha jengshong jongki kin sa ing Henry lara fi penme ya kata kading hapo jong ka mensem jongki kin sa penkela ya ka por bat kin shna ya ka history kita kin kilong kita kinong yelam ki basisha menta satang katu kat nisngi kan sadai ka por nak menta jongi banjit ya kita kinong yelam jongi kmi tho bha kum kinu kibru kiba phi ibit banlong kum kinong yelam jong phi namar lada ka jing thmu jong uta unong yelam jong phi kalong ka basnyu umla ban pan bha da lele ru em ya ki imlang ka salang umatla da lele ru em umla ban yelam ya umatla Henry uba imat ken ula ban yelam ya umatla kmi tho bha yakini kisantli ki jinglong ki bakerpang jong unong yelam bat lada ma phiru phikwa banlong unong yelam uba shisha kmi tho bha mat pendon kam ya kini kisantli ki point ha ka jing jong phi shisha ngan ong phi pinlong unong yelam uba shisha de na kata daw na ka por ngaju ong im ya kata jing im le ya kata kam ba pinlong kan nuksa ka babha nak penta jong kwi ngin second do phi ha ka pat ki video tat hadu ka por bye bye stay safe